ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba Arden Miller basayo maj ubalong ukonvener jong kaway kakenhon ya kabalatip kum ka revolution yada lakari ula kentho teng halor ka Jingkyntait jong Myntri katanat ki kampo yeng jong ka Sorkar India Amit Shah ban Ïakren bat ki Myntri Sorkar bat kumjuru ye ki nongelam jong ki kenhon seng bhalang ha ka jingwan yu kujat jong shanong ba Shillong ban yeshim benta ha ka jingelang ba jong ka North Eastern Council kabalalong ha ka arphulai tarik ukalalengkot arajar arphuway ha ka jing Ïakren bat kilat pathai khubor uba Arden ula kentho teng bakani ka Jingkyntait jong Amit Shah ban Ïakren tang shikentin ya ka kenhon Myntri Sorkar bat ye ki nongyelam seng bhalang kadai ka Jingibeiñ ye ki pait ba nong shong shnong jong ka jella ki badawa ya ka Sorkar India ban pentrai kam ya ka inaline permit hakani ka jella Meghalaya hi ka ka bo Amit Shah ule habo wan shagani ka jella ka jingmo kalong shisha ka ba ngala panong ka ba pendom ibu pun palang ka ba pen snow hangi ba ya ka jingpek po lani ka jingpek shiliang jong ka Sorkar India ba hakui pat kalyang ka pen artatin yangi bangin nget bakini ki state leaders jugi kum baki pen paulong baki lat pathai khubor baki lay kendu ya Amit Shah na ka por shakapor bani Ïakren ya kata ka ILP hapo Delhi di lada kaladon shisha kata ka Jingkyntait happening kini ki state leaders ke jingi but Amit Shah kumutau central leader jong ka government of India ngathrai kanum long ka ba yu Amit Shah ba un shuai tang shi sentence ka kentin pentingan ye kini ki seng bahalang ki ba kwa pan ye kendu yu ba pek nakaleng jing ka Sorkar India ngilada Ïakren ba ka Sorkar jela jong phi hagbidi bani ka kam tongin sarai ka wipat kapor ha ka ba pin sawan jodeli ndai ka ba kum kata kam don dikatakan ke jingkli ke baki pak ke hapan kli la kala don shishan em ke jingkendo ke Jingkran apa ki state leaders ke jingi bat ki leader apa ke government of India te kani ke peni bat kawan ra ke jing artin ke bakhrau te de namar ke takadaw ni hapan smutu ba kum ke jaj menriu ni hapan peni ya kata ke jingrenti ke jingi ke jingitli ke jingklan ke jingi bat kalong ke ba pen pangmet shu yu pak ba habau iling bakilat patai kubor ba wat kat ye kita ki state leaders jingi lakren ya kemudian no kalau nggak ke jingle klema akor nak kalian noilam jongari India habu wan sini wan dah kata ke akor ke bam itna ke Sorkar jela kalau pelut dah ke pisah pat ba ban priang subhayu la kalau ke jingpen kre la kalau ke bam le se tenre undalawan sini ukuran ya kita ki noilam ke jing kalau nggak ke jing le klema akor le se ke ba nyimla ban priang kum ke jai benriu ye ke ba kum kini ke jingle lada mentanga syubuk ngadi unongelam bat pi pidi unong yalam shnong ngawang bangan sawan saka shnong ga jong pi bat pi pila pen kre ga shnong pila pen khoi ga shnong pila pelut ga pisa ga shnong ban pen kre pen khrum ban pen itnat ga ta ga jingwan jonga ban ondang lawan ga shnong jong pi nge syukren rakti ya pin sngo kumno bat kumno gino shnong jong pi ga sngo kata ga ke insult yengi kum ka jai bre te nrei kini baro kini aja larangi dangi sa ka jai bre batalot de nomor kata ka kani ga revolution kan yang rang ba manta ban lum balang ki pai ba ban pensuhu bangin peni pedeng ka perthai bro koi banginum de kita ka jai ber ko ba trat haduk kata kata ba pila ban sule kat bon lani ban pe po ingi kum ba pipi